Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curvv SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Halor ka jingjia accident ha ka sngi Thohdieng, ka 5 tarik Naiwieng 2024, ha Umsaw hajan ka ophis jong ka ICAR ha ka por kumba 5 shiteng baje janmiet, ha kaba la kynnoh ba dei ka kali jong ki pulit kiba synran ïa u Myntri ka tnat jngohkai pyrthei kaba tynrah. La mih uwei u nongsakhi uba dei na ki thaiñ Ri Bhoi uba la telephone sha ngi ban ïathuh da kumwei pat, ha kaba u la ong ba u don ha kane ka jaka ha ka por ba jia accident ka kali, katba u dang ap paralok ban ïaleit lang sha ka tamasa Cherry Blossom. Te ha ka por ba nga ïohi ka news ruh, itu i kong i khlem phla kein katkum ka jingjia. Te nga sngew ka dei ba ngan contact mo ba baroh ki donkam hi ba kin tip ïa kaei kaba jia ba shisha. Te nga ngi ïeng hangtu tu harud. Ka dei kham khmat ICAR hi. Te ngi ïeng hangtu harud, ngi dang ïa ap ïa paralok ei kein. Te ha kata ka por ki la ïaid kitu ki kali escort ei. Te ha ka por ba ki la ïaid kitu ki kali escort dei, une u bike u la bud nadien. Te utu u pulit uba shong nadien, nga ïohi ka kali u la bat te, u la bat ban ïaid suki suki ba ki dang ïaid ma ki. Te une u bike pat u bom beit, nga tharai u kwah ban overtake ïa ki. Ha ka por ba nangne na opposite lane ka wan ka kali, une u Thar pat nga ïohi u ïaid u pynsuki. Te ka por pynsuki katu ka bike ka tynrah beit nadien ïa ka tyre dien jong katu ka Thar. Ki kyllon shane shapoh opposite lane, bad une u kali pat uba pynher nangne na opposite lane, u dei utu u kali uba tynrah. Ha katu pat kitu ki pulit ki la ïaid beit. Katu ka kali kaba nadien, duh ka don kawei ka private ei ka sa ïeng ei kein. La kata long ngi la ïarap hi katba lah ei hangtu. Tangba ka jingbakla te bad ka hit and run te ka la dei katu kawei ka kali kaba lait phet nangtu kein. Hooid, ka dei ka i10 lane ka i20, namar la dum da i bha. Kali ki long, ki jan long kumjuh te, tangba mih i bha. Pynher bha, ka ïoh ai ka salat beit dam. Utu pulit uba la pynap te ka kti kumtu. U ong ap, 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 kum ki leh kumtu. Utu bike pat nga tharai u la kwah palat ban overtake. Tynrah beit ïa katu ka tyre dien ha ka por ba ki hap ban suki ba u la wan une napoh opposite lane. Te ki hap ban ïaid kham suki khyndiat, ki bat brake khyndiat suki tok. Tynrah beit ïa ka tyre dien, te ki khyllem pat shane shapoh opposite side. Shane opposite lane, bad uba tynrah pat u dei u kali private. Kine ki baroh, kine ki bike, ki scooty, ki bun, ki ba la sangeh sha rud mo, ki la ailad. Te itu pat um ailad kein, ki la don hi ar tylli lai tylli kali kiba u la riew hi thlop thlap ïa ki side glass ei. Te tang kumta nga shu contact khnang ïa phi sha. Long ka donkam in ka hok ba kan mih shabar ruh. Nga te ka dei beit na shane shapoh ki thaiñ Bhoi hi. Ngi ïa ap paralok phi, don kiba sah shapoh Jorhat dei ei kumtu ki paralok ei kiba trei lang, ki ong ban ïaleit lang te ngi ap shane shakhmat kein ka suk.